Parlok baro, daka ne ka district magistrate jong ka Riboy district nongpo, lengba ka section 144 CRPC, kalakhang shisendan ya ka jing di duma, ha ki jaka patba, kum ha ki hall, hospital, restaurant, jaka pule, library, ha ki kali kamai kentop ya ki office sarkar. Namar ba ka ne kalakta shikadei ya ka kot ka kya. Haka juk kapor lengba ka kendan hendriu jong ka kopta ak hajar lai kalamana bandi duma sigret ne biri shakibriu kiba hapo khat prasnem karta bat ha ki jaka kiba hapo shispayat na ki jaka pule kibadan hapo ka district kane ka hukum kantri kamno shisendan hadu banda penbna da kumbuipan bat lada lap ya kiba penkhen ya kate ka hukum an penchta miki kat kum ka an kublai shibul